Ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Nongmynsaw Syiemship hapoh ka jingïalam u MDC ka Rambrai Jyrngam u Bah Bajop Pyngrope ha ka 23 tarik u Jylliew 2022 ki la leit ai da ka dorkhas u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ban pynpaw ba ki 39 tylli ki shnong kiba don ha ka thaiñ Langpih ki la shim ïa ka rai ba ki kwah ban don beit hapoh ka jylla Meghalaya. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor hadien ka jingwan ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Bah Bajop Pyngrope u la ong ba katkum ka dorkhas kaba ki la aiti sha ka sorkar, ki la kdew shai ba baroh 39 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka hima Nongmynsaw ki kwah ban don sha ka jylla Meghalaya. Bad ki kyrmen skhem ba ka thaiñ Langpih kan shah kynthup ha ka jylla Meghalaya ha ka jingpynbeit ïa u pud u sam bad ka jylla Assam ha ka wat kaba ar. U Bah Bajop Pyngrope u la ong ba kumba ka long mynta, 95% na ki paidbah kiba sah ha ka thaiñ Langpih ki kwah beit ban don ha Meghalaya. Bad wat ki 5% kiba dang artatien kum ki Hajong, ki Koch bad Nepali, na ka liang ki hima kan sa shim khia ban pyrshang ban pynsngewthuh ïa ki ba kin don lang beit ha ka jylla Meghalaya. Une u MDC u la ong ba um pat ïohi ïa ka thup kyrteng jong ki shnong kiba la kdew ha ka snem 2011, la ki hap ne kim hap ha Meghalaya. Hynrei kaba sngewkmen bad sngewtynnat ka long ba baroh kine ki 39 tylli ki shnong ki kwah ban don ha Meghalaya. Bad ka dei ka kamram jong u kum u MDC ban pynthikna ba baroh 39 tylli ki shnong kin hap ha Meghalaya. U Bah Bajop Pyngrope u la kop ruh ïa ki briew na ki kynhun kiba kynnoh ba ka la don ka jingdie be-aiñ ïa ka jaka jong ka Meghalaya sha Assam haduh 2000 klur tyngka. Bad u la ong lada ki nud, ki dei ban sei madan ïa ki sakhi satar ban pynshisha ïa kata ka jingdie be-aiñ. Bad u la kyntu ïa ki hima ba kin long kiba husiar na ki briew kiba shim kabu, kiba kamai tang na ka pisa na ki hima, da kaba pynbor ban ïakhun mokotduma. Phi, kumba phi tip ba kan ïaid sha ka phase 2 ïa kane ka jingïapynbeit ïa u pud u sam, te ka Langpih sector ka dei kawei na ki sector kaban don hapoh ka phase 2. Te ka jingwan jong ngi ka long ba nga dei u MDC jong katei ka thaiñ bad na ka liang jong nga bad ka hima bad ki nongsynshar shnong baroh ngi ïa wan ai ka memorandum ba ki shnong baroh ka willingness jong ki ba ki kwah don beit bad ka jylla Meghalaya. Te ki don haduh 39 tylli ki shnong kiba la ïa sign ïa ka joint memorandum ba ki kwah ban don beit sha Meghalaya. Te ka mut ba ngin kham suk ïa kane ka sector lada ka willingness katkum ba ngi la ïohi ha ka memorandum ba u sordar shnong jong man ki shnong la sign hangto, te ka mut da ki leit ki regional committee ruh sha katei ka Langpih sector, nga ngeit ba da ka jingïatylli baroh kine ki 39 tylli ki shnong, ka mut ka Langpih sector kan wan shapoh ka jylla ka jong ngi. Peit, ngan shu batai ïa phi ba hangto ka mut na kine ki jaka baroh ka mut 39 tylli ki shnong kiba don ha kane ka Langpih sector ka mut ka la compromise, ka la don ka mut 95% ka mut na baroh ki shnong kiba ïa don hangto ka area, mut 95 tylli ki, 95% ki la don ha kane ka sector. Ka mut ki la ïa don lypa ka willingness ban don shapoh ka jylla Meghalaya. Te ka hima ruh kan leh la ka jong ka homework khnang ba ïa kito ki 5% ruh kiba don ba kan try ban convince ïa ki ruh ba kin ïa support beit ban don hapoh jylla Meghalaya khnang ba kan suk lada ki wan ki regional committee ba kan ym don kano kano ka jingthut. Kata namar balei katkum kaba ngi la ïaid lynti ka mut ba ngi ïohi hapoh ka phase 1 ki don iwei ar tylli ki shnong kiba ngi duh. Ka mut kata ka don iwei ar tylli ki shnong kiba ngi duh. Namar balei ka jingduh jong ngi kito ki shnong ka long ba nyngkong pat ba wan ki regional committee ki ong ki kwah don ha Assam. Hadien pat da ki la don ka jingsngewthuh ba ki majority ki la kwah beit ban don sha jylla Meghalaya. Hadien ba la dep ka report jong ka regional committee ki sa ong ba ki kwah don shapoh ka jylla Meghalaya, te ki mih jingeh. Te khnang ba kin ym mih shuh kum kita ki jingeh ha kane ka phase 2, ka dei ka duty jong nga kum MDC bad ka hima hi baroh kawei bad ka Synjuk, la wan baroh president baroh ka mut hangthie hapoh bar jong secretariat la wan ruh uwei pa uwei u sordar shnong. Baroh 39 ngut ki ïa wan ki sordar shnong jong kine ki shnong mynta sngi ba ki kwah beit ban don hapoh ka jylla Meghalaya. Phi, namar balei ki ha itu area ki la mix, ki don kiba dei ki Hajong, ki don ba dei ki Koch, don kiba dei ki Nepali, te ka mut ïa ki ruh ka mut ngi hap pyrshang kein, namar kaba kongsan ka long ba ngi kwah ïa khyndew. Kata ka dei kawei kaba, ka mat kaba ha khmat duh kaba kongsan ka dei ba ngi kwah ïa khyndew. Te haba khatduh hi pat ïa kita kiba don kiba nongshong shnong ha katu ka thaiñ, te ka mut ngi don ka sorkar, ngi don ka government, ka mut ka sorkar hi kan take care. Kan take care ïa baroh, and ban maintain law and order ruh ka dei ka duty jong ka sorkar.